Paralok, kine ruh dei kum ma phi ki subscriber jong nga kiba ym dei re kiba ïa shu phone paralok, hynrei ki shu ïoh number ïa nga, ki shu call bad ki shu ong ngi wan shito ban leit mareh, te ki shu wan beit. Te don kitu ba ïoh phone number jong nga ruh, hynrei ki shu text, te da kaba text te ngam don por ban ïa text namar ka bun por, te shu ïa call, shu call beit di call. Namar don kiba ïa shu ïoh number phone jong nga. Te nai text eh namar don por ban reply, te hap ban shu call. Namar di ïa text ka bam por kein. Te call shu call di call, te lah hi ban pick. Te tang uta hi. Te kine ruh kum dei re kiba sah shane. Ki dei na Nongbareh, da Nawar bad ki wan sah pat ha Jowai, ki leit miet step ban wan shane sha shnong jong ngi sha Sohmynting. Na Jowai sha shnong jong ngi ka long 10 kilometer. Haduh shnong jong ngi haduh hangne madan te ka long 11 kilometer. Te kine leh kum dei re kiba sah shane sha shnong jong ngi. Ki sah sha Jowai, ki wan man ka step. Te kumta ngi practice kumba 7 shiteng ne 8 baje, haduh mynta, mynta te 8 baje. Te namar te lada ki shong da ka kali ruh ïoh kali hi, namar 6 baje la ïoh kali ban leit shane sha shnong jong ngi. Te ki don hi ki scooty, te nu wei ruh u nadien dang wan tang mynnin. Te une ruh u shu wan la ka wan hangne, ngam don, ngam tip hi re, hynrei u te uba ïalam ïa u. Une te shu ïoh phone, u ïoh number phone jong nga, u shu call bad u shu wan. Ym dei ruh paralok ba ju ïa phone ju ïa call mo. Une ruh dei kum ma phi. Te mynta ka step un mareh beit 3 kilometer. Te bad miet pat step hi u mareh 3 kilometer namar ym don por shuh. Te phi ong re ki ei routine, ka routine te 3 kilometer mynmiet, 3 kilometer mynmiet, 3 kilometer mynstep bad nangta sa plus sa 1 kilometer. Sa plus biang, sa leh repeat biang kumba arsien ne laisien 1 kilometer. Bad nangta sa leh sa ka 400, bad nangta leh sa 200. Tang kita hi ka routine te sa peit video kut te namar nang kita hi te phin ïa peit. Hynrei shu text ïa nga ban shu text ban shu kylli ïa kita ka routine te ka bam por ïa nga ban don por ban. Kumta te phi peit kane video te tang kita hi la nga la khan, nga la ïathuh ïa phi te phi la shai hi tharai. Tang kita hi mo. Te like and subscribe. Te don hi ha katu ka thohdieng ba la dep, ha kane ka Friday ba la dep u mareh une kumba 21 minit, te don kiba lah 21 minit, te sa comment hapoh kano ngut phi ba lah 21. Te la shibit ngan sa ïathuh ïa phi 3 kilometer mynta u mareh, te ngan sa ïathuh ïa phi katno minit u lah, te katno minit u lah 3 kilometer bad ha ka 5 kilometer katno phi lah. Te u khlem naduh ka Friday u mareh 5 kilometer, te bad mynta u mareh 3 kilometer, te ngam tip ruh katno u lah mo, te sa ïathuh shibit. Te kane video jong nga te sa ai ruh quality ba kham biang ba phin ïa i bha. Ita hi tharai. Kdong nau. Me lam i ro lok me to la kdong u. Kdong, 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 kdong la ïalam. Pai leh khleng la da baw. Ïalam u. Da baw la srau. Last, da baw, da baw, kdong, kdong, kdong. Kdong, kdong, kdong. Last, da baw, ïa ngi. Sprint me. Sprint. Sprint, sprint. Sprint me. Ïa pam ngan wi stain. Sprint, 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 sprint. 11 la srau. La srau, la srau, la srau, bam, la srau. Ni wei te 11:34. 11:34 mo. Te ra, te sa comment na pdeng phi ba lah 3 kilometer. 11:34. Te bad ba lah ha ka 5 kilometer katno phi lah. Ha ka 3 kilometer phi lah 11:34. 5 kilometer katno phi lah. Sa comment. Kine ruh ki la dep ban mareh. Kine leh pdiar mareh hi te ki la dep ban mareh.